tuliat kalong ka jong try. Kadonot jong brio ka perkat ya kelenti ki jong u. Nrei try ubayalam ya ki jingjam ki jong u. Toy ni lang sublay ya ki jingduai. Sa sisin pat ko try lingba jong kaning kapor. Ipan pau ki jing sungongo ko try ba masya sungo bahai ngi kum ki kun. Ki bla siuspa ki jong me. Bangilaman kieu hani ki yeng ka bagentang ka jong me ko try. Da shisha ngidwai baki iki bangiyon pendap lingba jong kani kapor. Kinlong ningkong ko try ban penon burom ka kerteng ka jong me. Ban ra ka kerteng ka jong me shalor. Bat kham shalor ko try Jisu. Bakum juru kalong ke jingkul ku na kabanta jongi iway pa iway. Bangin mi thali na kani ka yeng ka bakentang ka jome. Reki eke bangi pendap ko try. Bakum juru bangin Yesu yosngo ka ketien ka jome. Kalong ban thau thamai ngi ko try babha. Hoj bangin laban nyaj ban yeng ban tre bang kata. Bakam tam banang le e kamon ka jome. Tesngo ini jepal berat bangabu akhmat jome. Ma bikilat kilat ki jongi baro. Keteng Jisu ngapan. Amen. Tuhan ni kapor ngin beteng ke jing syakri ke jongi. Daga bang yesnok ti daga bang ruai lang ke jing ruai ke ba sanspa anriu pukundai. Naga kot jing ruai ke ba thamai ba lai pulai. Naga kot jing ruai ke ba rim. You blay long ke buram. You blay long ke buram. Kambulale. Lukun ulapa. Bayangi uiet e. Uai la ke jing im ke kuna ban siu. Ka kerdop beneng upli bakindrung kibriu. Untuk nyeruai borolai teli dekat lem bat ka chorus ke jingruai ke basan spa nriu pukundai balai pulai na kaberim. You play long kaburon ki kambu lale lukun ulapa ba yang u e u ai la ka jing im kakuna ban siu kakerdop neng upli bakin rong kibril toyaro ya utrai snapertei ba ukren toyaro ya utrai hiki ben reu shat kmen tuan tau Jisu ukun sya ukpa hai burom ya ubu lale kampela tas ngam leila penlong jing seus pa janai jing im haki bangai ukular ban ai nong po ubah krautam bawan dangetskan kajing mabajing suk ujisu unsyam toyaro ya utrai snapertei ba ukren toyaro ya utrai piki ben riu shat kmen tuan tau Jisu ukun sya ukpa hai burom ya ubu lale kampela
kam kiba krau la le ha hurtai da uru kato nun chink men kayai slay in ray kan salong ching pelakam palam andaya ujisu in yo mark to yaro ya utrai snapper ba ukren to yaro ya utrai hiki ben real shotman tuan tau jisu ukun sha ukpa ai burong ya ula lekam hela. Tahun ni por shwa bangin ya letlang shoblay ha kijing duai. Tungin syashkor ke ibo blay udan man kren ling ba kijing puli. Yang ni ka ktin ka ba im bat ka besisha ka jong u. Kijing puli ha kani ka no pai jong kani sngi na pan shong nong rim. Naka kitab jong Isaya unong itu lupa kelenong ka bakat wei. Dekat iwei hadolai. Nangta naka kitab jing penpau. Kelenong ka balai dekat ka baningkong. Naga gospel kat kum Matius kelenong ka baat pupra. Dekat ka bakat kendai. Bat kumju naga ju hi ka kitab jing penpau lenong ka balai. Dekat ka basan. Kikentien ki ba ongkum ni. Ti unmi utunat lung nakamet ba ujase. Bat utunat nakithiet jong u unseso. Bat umensim jong utrai unchongsa halor jong u. Umensim ka jingstan bat ka jingshampang. Umensim ka jingsela bat kabor. Umensim jong ka jingtip bat ka jingshapting yo utrai. Ka jingsong bha jong uru kanlong ha ka batieng ya utrai. Bat hauta u angel jong ka balang ka bahasardis. Tutho. Yakini ki ai ru u ong uta. Ubadon kita ki nyau ki mensim ublay. Bat ya kita ki nyau ki klur. Ngayatu ya ki jing nga itu ya ki jingle jongpa. Bapa don ka kerteng bapa im. Henrei halong kabayap. Namar kata ken tu ki dalit no mapi. Tu penlong senran ya ki benriu baro. Uta ubajop. Ya uta en penkup kumta. Ha ki jankup bali. Bat ngan om pendamno dalele ya ka kerteng jong u. Na ka kitab ka jingim. Bat ngan plaken ya ka kerteng jong u hakmat ukpa jonga. Bat hakmat ki angel jong u. To bleng kurku ya ka jing puli. Bat kumjuru ya ka jing syashkor. Ya ka ni ka ketin ka ba im bat ka basisya ka jong u. Tungin ni ilang syublay hagi jing duay. Kukpa jongi ubaha beneng. Sa sisien ko try lingbagan opai jo kani sngi wan pau khmat jong me. Lingbao kun jong me Jesus Christ ko try ban aingo. Pamesya so bhai ngi ko try kum ki kun ke bla suspa ki jong me. Bangina ban rung hagni ka yeng ke bat kentang ke jong me sipor ko try. Ban yamani bat ban dipendon burom ya ka kerteng ka im bat ka besisya ka jong me. Hoy ko try ngidap dag jing sngongu ko try bangiyo ublay ba kumame ko try. Ublay bla i yang hadu kata-kata hadu mamla IT no ila kun bala kamar we jome. U Jesus Christ. Balong ka jing penim nam ta jongi ki brio ki barem ki bajat ki brio ki bangop ha ka pop ko try.
Bat hoi ka jing mi pat ka jong u ha ka sngi ka balai ko trai ka pen kan mau yangi. Bangi yo apat ika jing im bom jukut. Kumta ko trai ha bangi dang don ha ka ni ka perthai ko trai ka belong da shisha ka perthai yang song basan ka menta jongi. Yarap ko trai ngalong ki briu ki bayai bat ko trai bat ki bayai le ya ka mon ko jong me ko trai. Bat kum ju ki briu bahadu ko bakut ko trai babha ngalong ha ka liang ko jong me ko trai. Hoi sibun ki jing le sibun ki jing e ki bangi ni ya kendu. Baka jing le jongi kam dei ki jo ka ni ka perthai nre ki bor jong ko jing dum ko trai. Ringgit scam ko try habang idang yo ban rung ban mani ban syakri lai luot ya ka kerteng ka badan bor ka jome ko try. Kum ta ngit scam ba man si mu jome ko try ki lai luot ya pring jungi wei pat iwei. Bangin i sadian ko try ki jong ka ni ka perthai. Bangi don na ka ni ka yeng ka bakentang ka jome kum ni ko try. Da si sang ngit scam ba man si mu jome ko try nyalam ngi. Un ai bor ngi ko try bangin yo sngo. Ke ba me don ban kren ling ba ka ni ka ktien ka ba imbat ka ba shisha ka jome ko try. Oh don rengkat ban ngi ko try naru bas dang jong ka jing syakri ka jongi habangi penher ke lama jong ka jing pule ka ktien ka jong me ko try jong ka jing roi ro ka jing duai bangin sa yo ru ka ba me don ban kren ling ba ka ni ka ktien ka ba im ka jong me ko try ngi wei pat wei ai ko try ba bha ngin IT yala de met bat man sim ko try kenamba habangi mi na ka ni ka yeng ka jong me ngilong ki bria ka bla thau thamai Bangin long ke jing shai ko try tu ki brio ki bangi kendu man ka sngi ha ka jing im ka jongi bangi laban plai ka kerteng ka jong me ko try what happening ki jing tuna ki jongi ko try andre ka bor jo ka ktien ka jong me ka bor jo ka jing duai ko try kan ai ngi ka bor ko try bangi laban don ha ka liang ka jong me hadu ka bakut hi ko try hoi ko try ba bha ni soban ai ngu nam ta ka balang ka jong me ka balang hang ni ko try ka ba mlatei hello new loom ko try balong ke jing shai ya kani ke jaka badi ki brio bai krempe yang kristan ko try babha kurku ko try ka balang ke jome bakal long ka balang ka baim ka babu yo jisu hapding jongki ai baro ko try babha ka balang ko try babha ka baim bat ka balang ko try ka ba shai syakri tang ya ka kerteng ka badan bor ka jome ko try kurku kumta ko try ki pastor ba ki jongi Kurku ko try kita man basan ba ki jongi ki belong ki kapa jong ka balang. Nang ai ki ka met ka bakot ka bakya ko try ba ba ki laban nyalam yelo pai lang. Hagalenti ka badai kat kung kamon ka jong me ko try. Kurku ko try ya ki dukot jong ko komti balang ko try. Ki belong ki rang ba balang ba ki jongi ko try. Ba ki laban ya tre shit ham ka kam ka jong me. Hoi kum ki bria bon ki jing tunangi don. Re ai ko try de ko ka man sim man penyari ka lama ka gospel ka jong me ko try hala ka balang. Hoi ko try bon ki brio ko try ki bon sungot tenat shu ban kiu shiki yang ke jong me bon ko try ki bang ngop haki jong gani ka perthai ka ba ayo ban penbernya ki ko try dari pan pau ya jing sngongu pat ko try ba bha bawatlah bagi don hang nu ru me melong blai jonga bodap tang de ke jing it ba ke jing snake bom kwa te try jisu ba ka weiru ka man sim kan jon no andre ba kan yo ai ke jing bom jukut Kuntang scam ko try baga snam ko jong mila pan kya ingi. Bahang no hono bagi don ko try. Ipan her ke lama jong jing duai ko try. Mamame man don rengkat bat ki. Man pan pai pat iki sya sem ke jing ai ke jong me ko try. Hanya duai nam ta ki tur kum ju. Ibadan hak yeng. Ibadan ki hospital ki jaka sumar ko try. Ki bom lat try ban kiu sya yeng ka kentang ke jong me. Andre ko try don rengkat rubat ki. Bangai scam ko try ba hakani ka por lingba kani ke YouTube channel jong ka balang ru. Idan ko try kita men ki bom la suban kiyo ko try ding aingu bat ke pen pau ke jing sngongu ko try. Balingba kani ke jing start jong ka bor science ke bamenta ko try ki sngo bat ki pudiang ya ka ketien ke jong me haki yeng sem ke jong ki ko try. Ho ko try ba bon ru ki ba jengai na la yeng ki badan ki jaga puli ki jong ki jengai na la ri ko try ba marwe ki don ban wat ik jing start ban wat ya ka maul nai jo jing start ko try ha bagi don na ko to jaka ko try ki ba ban trei ru ki ba mla ko try ban don ha ka ri ki jongi kum ni re ki ru ko try hang no bagi don ai be ki long ki jing shai ha to jaka ka bi don bangi duai nam ta ka balang ko jong me ko try ha ki jing persang ki jong ka ban ya be thong ya ki ki bangi don kam kat kum ka balang ngit scam ko try ki project ki ba pher ki jong ka memetip khambha ko try
Hari yarap katrai bangin kan mau kata kejiksya ka bahak madu. Bangin le kata apa? Ke Great Commission bakata kalong katrai. Ban yalap ya ke gospel. Ban penpoi ya kani ke gospel ke baim. Ke kubor ke bah. Syakitu kima ba itu bat kima pediang ke kerteng ke jong me katrai. Hoi katrai bah ayungin ong akmat jong me. Me belong blay jongi. Blay tip lupa iki baro. Kuntang IT baik sang ti blay beran bor ke jong me. Baik bentar baro katrai bah. Makin long ningkong nam ta kaburam ke jome, barkan long ru ke jingkel ku, nak amta jong ni iwei badan ning ba jo kani kapor. Sngau ko try, ikini ke jingpat ki berit mengabu akhmat jome. Mabru ko try kilat babun sin ni pensosi kaman ke jome hot iki bangile. Haka betip bat ka bam tip rukum jo. Yakini baro hinga bu ngapan bang akot kerpat. Haka kerteng ke badan bor tam ke kerteng ke batiang tam. Bat ka kerteng hi ke bam ju sajop. Kajong try benong penim jongi Jesus Christ. Ubolong ju menen mentah. Bat syaki arta bam jukut ru. Amen. Tuhan ni por ngini ban pendep yaki kam jong kapalang. Ki jing penbana. Ka jasengan thai kalong tang suai kani jaseng. Bat kadai ke jaseng duai kerpang ka kamyalap komiti. Ha ka jaseng Hindi service ha pentom kra. La shibet ha ka por sawuji. Inongkran inong Mrs. Panki Malang. Ka ha ka jaseng jong ka Senior Christian Endeavor Society. Shibet ha ka por sawuji hangni hiyang mani. Inongkran inong Dr. Mrs. Rila Akor Khan. Ha English service ha Khandailan. Ha kapor South Shitang la Shibet. Inongkran inong Mrs. Jhansi Robinson. Ki jasengdong ha kapor San Shitang. Ha kadong lom siap mingi. Ka jasengalong yeng Reverend P. Maulong. But inongkran inong Mrs. Paidolin L. Nonglai. Kani ka yeng na kabanta kitu ki bampat tem. I pastor jungi isa mataha ntai ha langkerding mingi ha ka block 4 kalenti ka ban lek siyeng jong I kadai mar persya ban ka yeng jong iba ke tariang ha ka dong lum siap pedeng ka jasengalong yeng ji master manbha el penlang ban inongkran ilong teman besan FM Karsentiu ha ka dong lum siap sepngi ka jasengalong yeng ji Mrs. Quisiti Wanyang, inongkran ilong iteman besan DK Kharsandi. Hakabai day bat kanika jasengdong, kabanlong hakadong sepni, namarma kanika yeng kadan hamau kenro, kumta nakaliang jong ka jasengdong kalapan baik kawai ka bos. Bat kanika bos kan mi nang tayo na Shanmari hakapor sanduna sipawa. Hakamit balang kata khat artareng, jasengalong hakapon risteng nginyo sngo ya ka subject ka baong ka jingai ai ka pen im bom jukut la pen shong nong rem na ka shiti shaki nong rom lenong ka san ka khot ka arpuai la pen kha na ka team ka jingai ai ban pulis dang badwai ilong imis ai bahun el penlang but inongkran ya ka subject ilong imis Diamond lang one sweat. Ka Bible study jong ka balang. Kan long ha ka sngi cho dieng. Hang ni hayeng mani ha ka por nyo baji. Ha ka ni ka si sa jan kata khat san tarek. Bat ka sngi utrai khat ndriu tarek. Nginom don jeseng. Hang ni ha ka balang jongi. Namar baka non ka jeseng yalam. Jong ka jeseng samla. Si Union Shillong Rilum Presbytery. Bat kani ke jaseng yalap kan long ha kabalang Presbyterian mau prem. Ka program lengkot kalong kumni. Ha ka si sejan
Kajaseng galong hakapon riubuji, but inong yalap inong Reverend S. Shabong. Haka sniu try, kajaseng galong hakapon siposi teng menstep, inong yalap inong Reverend Penjanai Khar Umlong. Kajaseng kabalong hakapor Shibiji Steng, inong yalap inong Reverend P. Somat, but kajaseng kabaminmiet, kanlong hakapor Nriubuji, inong yalap inong Reverend S. L. Maulong. Namarba kamdon jaseng hakanika sni triban wan, tinong itu khana hakatai pat kawai katayo, kabadai arfulai tarik, haka jaseng kaba Shibiji inong Reverend E.C. Marwain. Haka jaseng jongka Junior Christian Endeavor Society, haka khatan riu tarik, bersem tayo, haka por news teng mastep, ka program kalong kumni. Halang kerding kandan ka Bible quiz, but hangni hayumani inongkran inong master Ribabel nong tenger. Ki jingaingo one sweat in sapan kentang yakini kijing aingo.
Tui doi. Ko kapa jangi bahapning idap da kajing sungu ke bakrau me ko try. Namar kini ko por ke bakentang ke mesha ngi kum ki khun ke jama. Bengila bandan kini ke ying ke jama ko try. E ke begin yo ban mani ban shakri ma. Ban sngap tin ke jama. Tribe e limba kini ko por si bentan ke jing shakri ke jangi ma try. Ni wan ra kini ke jing ai ke jangi ko pa. Shkakam ke jama. Ilong ko try na ke jing kerku kiba krau kiba melathe haki yang kisam ke jangi ko pa pab e ni IT ki hame ko pa laki long kiba red ko try nang idwai ko pa men ker khui ki ban kan tang ki ko try nang basun ko banta bakum ka balang ni pen kam ki ko pa kan nong na ka banta ban pen yar ke hima ke jama ban pen krau ke kerteng ke jama ker khui ko woi poi ke ti ki blano ko try ker khu ki bom la ban ai ko pa ai ngin mat e ke jing ker khu jama di kajing pendap jama hakiliang baro jong ko im jongi ni rap ngi kham tam ki khon ke jama ko pa bingila ban IT le ke jong ki do not bat ki men sim ke jongi shama ke bangila ban long ko pa ki sakhi ki jong ma ki wei pat ki bat chim tep bat itho ima mau ker pang ko trial jong shakri jama ko pa mel ibet ban penyang lima kani ko por ko pa ban phlai ke tien ke jama ulong tang ubriu ablai Dwai baman isnei ko try na magkata ban pensle idolo jong ban sim joma ban penkentang u ko try ula ban pla ka tin joma tin ko bang sngo ka long ka jingker khu nam ta jing i wei pi wei ko try ngini ban mi nang ni rengkat bat ka jingker khu jong ka tin joma ko por badang sa baro ngai ti me ko pa ting jong jisu dwai amen Joko ni ka porpat ngilapoi sakabenta bangin yo sngo ya ka kubor na kani ka tien ka im bat ka besisha ka bau bleu dan ban kren unsa kren ha preng jungi lengba joko ni ka por le shwa bangin poi sata to ngin sno biang kum ka jipen kre na menta ki donut ki sim ki jongi da bang yerwai ya ka jingwai ka basispa lai pokundai bat chispa lai punyo na ka ko jingwai ka brim Kaburam kaketien ublay. Apet kimat jonga ban yoi. Kaburam kaketien jong mepar. Kamentoy yang ban syam kani. Ya kabayo rupa bat kesiar. Kapertai kan ing bat kipaila. Kaketien ublay jonga kanne. Kajing imbom jukut long itu. Yau jisu ubriu bat ublay. Penyerwai kamto kajing ruai kabasispa lai pundai. Bachispa lai punyo. Nakakojunwai kabarim. Imat jong ngapan yoi kaburom kaktin jong bepar kamentoy yang apan syem kani yakaba yoru pabat ksiar kapertay kan ingbat kipaila kaktin ublay jong ngakane kajing imbam jukut long itu yu jisu ubriu bat ublay kapertay kan ingbat kipaila kaktin ublay jonga kane kajing imbam jukut long itu yu jisu
ubril bat ublay. Sa sin pan pau jing sungu yo blay bo ai ngi ni galat bangi yo man sakri lai lut ya ka kerteng ka baim ka jongu ki pastor ki bala ban don ban ngi ling ba jong ni kapor kita man masan ki dekat jong ka komiti balang nata ki long kemi ki long kpa ki khon samla ki hap ki barit kat bala ban don ling ba jong ni kapor bat kumjuru ya pi ki para bangej ba i ki jongi ki badai na ki wei pat ki balang ki buju wan haman la ke sngi ublay ban kesyan ingi kum ka balang ngai ku blay pi baro haga kerteng ga batiang tam ka kerteng ga badan bor tam bat ka kerteng ka bom ju sha job ka jong try banong penim jungi u Jesus Christ hoi kum bangala puli menne puli sedang ka kubor lingba jong ani ka no pai jong ani sngi kadai ka tu bangala pun puli kadai na ka kitab jing pen pau kalenong ka balai baka kubor kadai sapang kabalang hasardes kabalang hasardes Tiswa bangin poi sakamat pedeng jaga jins lok lingba jaga ni kapor tungin nyali lang sublay haki jing duai kumni pat ko try niwan masisi nak mat jongme bangin sayo snow ke ima badon ban kren lingba kani kaktin ka imbat ka basisya ka jongme hoi syakri jongme ulang tang ubrio ubaduna ubatolot Ndai ko try nga aingu pat ba me pendon kam yu na kawai ka pors kawai pat. Ban ngangit scam baling ba jong kani ka por bat sa sisin. Man keren ling ba jong man pendon kam yu kam tang kum tendong jing sawah. Ban men buru ko try kremiang sintur ki bat ngit ki jong ko try. Ya kani ka ktin jong ka jing pen im. Ka Bible hi ko ong ba kani ka ktin ka jong me ablay. Kalong ka wailam aliang siti. Kaktiin ka jong mi kadig bala persat mensim da mensim bakhuj. Tumta nga ngit scam ko try baling ba jong kani kapor. Bakani kaktiin ka jong mi kani ojaka highway pa highway. Hangaw bakren baling ilang baro ko try. Bagi numi thli na kani kayeng ka bakentang ka jong mi. Hari kaktiin ka jong mi kanlong do long snam. Baling laban pendan kam me kapat. Haka jing im ka baman ka singi ka jong ko try. Tumta ko try ki jing pen kre da shisha kilong ki jonga ko mubriw. Hari ki jing pen janai. Kinuan na kaket ke jing snei ke jong me. Kum ta kum kani kapor. Tu keren bajam ne Jisu. Yaktiin jong me kan long umso. Kumso kamal puntiang kam tame. Ya ke jing im baken jaman sim ke jongi. Sngo gini jing pat berit bangabu akhmat jong me. Maap ikilat kilat. Teng Jisu ngapan. Amen. To barabangit abang ipet ya kani ka kitab jing penpau. Pi kani ka kitab jing penpau. Kadai bela thok do Yohanes. Bat habang ipet bahas pangjung u ngitip ba udon ka Bible ko ongi ba udon kumno kumba khandai post nem tam AA. Bat klem ya tho age pang jingyap ka jung nrei u klem yap kumba yap ki wei paki apostol kumu Petros ne u apostol Paul. Bat ya kani ka kitab jing penpau. Uni u Yohanes ulayo kum ka jingpen pau ka jong Jesus Christ hau. Menbau dang don hapo yeng bondi hapo kata ka dolen nong ka bigong ka dolen nong Patmos. Papara banget syai nga ban itu ipi bakani ka dolen nong ka don hapo rigris. Kumta ye kani ru ka kitab la tho haga ketien Greek hi. But habang ipet ya kani para banget. Habang ipet yang ni ke kitab. Nyoi basyakmat la tho. La tho bakadan kata ke jing tho ke jong Jesus Christ. Sya kita ki nyau teli ki balang. Nyau teli ki balang. Bat nrei haba ngan subat ai pi kendiat bakadan ke jing ye per. Habang ipet ba ke jing tho ke jong Jesus Christ kaladong sya ke balang hapo Smyrna bat ke balang hapo Pergamos. Kini ki balang Jing tho jeng Jisu ke along tang dak jing yero sudah.
Bat susu abang ipet kadon par kabalang hapo Ephesus, kabalang hatiar Thera, kabalang hapo Philadelphia. Kini ru para banget abang ipet ki kubor kabau Jisu kuntu bat ukto lingba jong niu. Jonas kalong ba kadon kata ka jingero bat hakaju kapor kadon pat ka jinggento. Bat abang ipet pat kat kuei pat kabalang kalong kabalang hapo Ledekaya. Kata para bangit siya nga ba nito ipi bau Jisu hakapor bau tho hakibenta ba siya kamat uang ikan ikikintin. Uang nga itu ken ya ka jingle jong pa. Bapam long ka bakriat lemni ka basit. Kamu ka jinglong jong kata ka balang ka balong lukewarm. Kriat ruem shit ruem. Batling ba jong kanina opai jong kanina sni kemalaong ka kubor kadai kata ka kubor siya ka balang hasardis. Dangipet ya kanika dukot ka baningkong. Koong kumni bat hauta u angel jong ka balang ka bahasardis tutho. Yakini ki ru ong uta ubadon kita ki hinyo ki mensim ublay. Para bangit hatu ka benta ka bamene habang alapan pulih. Langit pet akan ka kitab jong Isaya. Kalau ong mene katu ka dekot ka baar ka ong bat umensim jong ujisu. Unsyong sa halor jong u. Umensim ka jing stan bat ka jing syampang umensim ka jing sela bat ka bor. Umensim jong ka jing tip bat ka jing syapting utray. Ka jing sobha jong uru kan long hakabating ya utray. Dia bang ikren sepang dengan mensim kamut lapen hakabaning kong loong ba unmi uta utnat lung nakamet ba ujese. Bat uta utnat unsa seso. Bat mensim utray unsyong sa hauta. Para bangit habang ipet ya kanika kubor. Kabadan man keren hapring jongi ngisyam ba habang ina ya chakamat. Ngisyam bau Jisu uklem don kinyo kikentien. Kita kikentien jing tenju, kikentien ay kublay, ya kan ika balang, apo sardis. Bat susu ong kaketien ka jong blay, hakaju ka dekot. Nga itu ya ki jingle jong pa. Bapa don ka kerteng, bapa im, henrei palong kabayap. Henry palong kabayap. Bidang hari ni kendiat tayo ngalayo banlet ontep nyawe rirong ba. Bat utaw rirong ba siya nga ban itu ipi hakata ka jingkren ke baki ay kren. Dai nang po balang mukar. Bat haba kila ay jingkren sepang utaw rirong ba. Kalong gay ke lapen hun bat lapen kan ni ka mensim ke jonga. Pi utaw rirong ba uladon kumba prapunyo snem kapor baula klat na kanika pertai. Bat siya nga ba nito yu sepang ju kalong ba lawan nakalong yeng kabadan hakata kanong rim jong kanyam tenrai kabaki ong. Tenrai kadang ya kipor kiski ulai kendu yaiwe yaita ikurim jongu. Bat undai kendu ita ilalong kristan. Idai kristan. Itai lok ijongu. Bat hakata kapor utaw syakri jong bleiru ulak pediang Jesus Kristus ban ayo ya tho dan buram. Den rei ka barang ya kisngi kipor sya enga bang ya thu ipi ba uta kita arngut sijur ki klemi okun. Ubulay kam kurku iki klemi okun. Pada paling kita jing ba ya kendu par barang sya enga bang ya thu ba ladon ka jingkren. Nakiliang ki bahiyeng ki jong u. Kinmen ki jong u laingut ibadan pat hakaway kanong rim hakaway kanyam. Ilaong yu ba baro kadai nakadaw ka jinglong kristan ka jong me. Mem yo kun kumta day nakadaw. Bat hadin katuk ni snem ngan pelingkot ikan ki jingkren ita ikurim ijong uru ila klano nang lasa marway.
ya sang teh por samthia ndai dal aja kum ta utau syakri jong blai ulalen nya ski yang kur jung hang teh po muti nagar asong thaj na kam ulong no hikai bat hadin kata undal alit pai namar ba la sedang no kerta amla asu ban let jing seng namar udan ka jing kli ya ka kam ka jong blai hapadeng ki jing hapadeng ki jing tenjo handai ubat scam ya ka jinget ka jong ke ke baca kalong bahagi sngi jong ka jinglong temen uhaban isa na stai semukhar nama beli udang don ya kata kamen sim mankit ya ka kam ka jong blai nama suthu ba satai la jengai palat kwa ban thliai nu usa stai semukhar badak singi khaddu ki jong la ne hakata ulabat scam ya ka jinget ka jong hapadeng ki jing tenju hapadeng ki ki boy kendu itai lok ki jong da sisa ila long kata ka jing shai naman ta ni syakri jong blai bat uta syakri jong blai ulai yai ne hado ka pukut para bangit kumangalong walawan kalong ying ka ba mithu yo jisu nrei ka jing ki jong yo blai ka jing ki jong yo Jesus Christ ka jing ki jong ya ki kam jong ka balang bat ka jing ka jong yala ka tengah kapan pau syai kedar ulong blai ulong brio ubanget yo blai bo im piang ni ka perthai kalong ka perthai yang song basa ka badap setang daki jingsha leben kat sa bangipai habang ipet ya ka perthai borokawai ke ka baja ka jing leben ki kristan kadon ru ka jing ye kelaniam hakaba ladangim don ye ka nongrim ka bakhlan kamung kela na kawengi om kani ka balang kani am kamla ban penim yangi kamung ngiring ko kumta langim don ni kanong rim ka bakhlan ri para banget uni usyakri jong blai uyalla yale yakata ka jing yale ka babha ula pendep yala kata ka jing pet thong bat ka bakongsan pat kalong bulari khop yala ka jinget hado ka bakut pada bang ipet ya kan ke kubor kejingkran ke jong jusu kalong ba nangi puli bhaikan do besdang nginyo i ba kalong ke jingkentu ke jong Jesus Christ kadi ke jingkhot ke jong u yangi ban pendep ya ke ka bangila sedang bat ling ba jong kang nginyo i ba ka don ru ka wei ke jing maham ba hatu suki pat hatungin man kriat suki pat hatungin kenrandin but ngin no yalau blay ngin jingai no kung mga laong mene para bangit kaktiin ka jong blay ko ong bapadan ka kerteng bapaim nrei palong kabayap pinga ju syapting bahakini sngi ki bamentaro bun ki balang ki jongi ngasepti yang bahayo ngilong kum kani ke jingkran ke bau jisu ula kran ni kani balang apa sabdes pi bukan bagi balang ini si kilong balang ke beruspa ke jingyo kilong ke beruspa ke jado but bun sin lesi teng ya konsentrate tantang ya ki program ke baper ngia bun kam haki jong kani ke pertai ring ya klet no kata ke bau jisu loong bakata kalong kilet no mapi tu pelong senran ya ki benrio baro pinga ju sontenat ya kawai ka jingle jong kani ka balang ke jongi jong kani ka sinot sepngi bakata kalong ba nadu snem kumbangalayo ikren ka lesi di khatsan kan rio hasinat sepngi jongi ka pediang ya ka mixed marriage hoi ngam ong ba mangi ngin klet no longin nengin ya ngin ya pai tang sakatan rei lesi kani nganget bakalong ka wei na kilat bat kilwei na kilenti ki bau blei upen i yangi ban penim pi larangi ko mangalong
Larang ipet bah. Hakaktin ke jong blay ke ike baja. Lada kani ka sinat ke jongi ke ba priang ya kani. Bat ki kimi ki pa ki bahaban ya ya kani. Tu ngin shim ya kani lada ki wan jah ki yang sem ki jongi. Ngin shim ya kani kum ke jingker ku ke jingken tu ke jingkren ke jong blay yangi. Ki kimi ki pa bat kam tam ki kuon ki bahaban ya kendo. Ya kum kita ki jingja. Bila aju mundur ma ba mangi bakini ki bawan ki haban wan syakmat kebalang syakmat jong blay. Ban pendep ya kata ke jing itu. Mendai baki let shoy. Bat lada ki mangi ki kimi ki pa bat kita ki kuon ki badiban mat ikum kata lada mangi ngemlong ke nuksa ke babahan nam ta jong ki. Lada ngilong ki beri ke pendep rukom. Wah tang pendep rukom ki klem da puli ke ketin ke jong blay klem da dan ni kata ke benta banyak duai lang. Klem da peni ke nongrim ke bangi ni don hatu kita ki beri ki ni tu. Kita kau ke jingkeli. Bat habang ipet ya kan ka Bible. Habang ipet ya kitab ke berim. Dan yang keren sepang Daniel. Dan yang keren sepang itu langut. Syedrak Meshak batu Abednego. Ke bajai ki. Yaki tu hot yang sharing merau syatay sebab Babylon. Ki haban let syatay sharing merau bat yaki laong baki di ban but yaki niam ki rekom jong kotukari. Bat kita ki bam ki balaknya. Henry hakani ka kenti ka pementapan sya nga bangan ong bay yakini ki wan hakani ka yeng ka bekentang ka jong blay. Kamutang kata sywa kala di ka jingstang. Ban mapi ki bamat bali ban mat ikum kita hatu nginam long ke jing shai nam ta kitu ki wai. Ma bi jisu kwa ba ki ka mensim kan jotno. Henry kan yo ya ka jing imbam jukut. Pi mapi ki long kemiru apa bi pet ya ka kitab jong kerut. Ke iba jai ka Naomi ka hapan pet syatay syapo rimuap. Henry ka baja parang tu namar bakala im ya ka jing im. Ka bay day dur baka mon ka jong blay. Ka tip ya law nong penem. Ka root ka baday ka rong muap. Ka root ka baday ki nong wam itip baka to por ki day ki nong mani blay tau. Henry namar ka jing im jong ka Naomi ka lalong da shisha ka example ka babahan am ta jong ka root. Bat ka iba ka le. Ka root ko ong ngangan ipai bat pa. Syatay. Namar ngayo ibaw blay jong pao long blay bo im. U blay bo shisha. Bat ngan but ya pa. Bat ngitip para bangit bakata kadika linggage kabaw Jesus Kristuan. Ka root ubuas Jesse. Dinang ta baw try nong penim jungi u Jesus Christ. Kawan kata ka linggage. Pidan iwi jing itu kana. Iba ngaju sultanat bah. Layak semula aslam bahan uro padang red. Pidan iwi kupa. Mo to kupa. Ti uju pa iki kun ki jong u ban let cepo Sunday school. Man ka Sunday wong laya bat ka kemi ya kita ki kun bat ban let Sunday school wait man ka por. Bat itai kun kata ka kemi ka keli kan. Ha kata ko singi ko kun. Ko aban long ayu ne ko an long kumno ndala filahe. Tika ba pla ka long ba to kun wong may nga ko aban long kumi papa. Aku aban long kumi papa. Teka kami kesutunat mo yo lau kupa ubala kupa uba penbiang hai yang asem na dong sudong. Te kakeli ken kong beli fi ko aban long kumi papa kun. Kei ke jinglong. Kita kun ong. Pi may papa man ka Sunday. Ilabat do dieng. Bat ikwa yang iban let sa Sunday school. Ipa yang iban let sa Sunday school. Ndai ila di pakai iba ile. Ngayo iba si order ba ya pi bro sisgi. Isyong akmat ke TV. Badi pet ya kita ki movies ya kita ki AK barok. Tengah aku aban long boy papa ngam lang kam balik Sunday school. Man ka Sunday. Dikata ka ding tangi we nuksa ibang ai. Bahato ngilong kumno kanuksa kumno ya lagi kun. Bat kumno mangipat ngikum ki Kristan ngilong kanuksa ya ki we pat. Hami petsu ya kani kadokot ka baar pada bangit. Kadokot ka baar ko ong. Tulong pa kabasyarai. Bat tu penskem ya kita ki ru ki basa. Ki ban sayap no.
Namar ngam shim ya kita ki jingle jong pha kiba ladap janai hakmat ublei jonga. Pidang pet yang ni Sardis para bengai ke Sardis kalong ke nongba ka baru spa ba. Hagi tu kipor lasan syare ka ada ke himali dia. Bat hadian ke kani ke himali dia kali amno ke penmi kadi kani himani kongdo ka ba penmi kita ki ban le ya kata ka treat ke commerce ling baki coins ling baki siar bat ke rupa. Bat lasan syaru de ki wei pat ki jai benrio kum kinong Persia kinong Greek bat kum kinong Persia bat kinong Rome bat kum tater. Ti habau Jisu kran ni kani ka dekot ka baar uang ba ka Sardis kadi banlong ka ba ngor. Beli nama arsin kalasya hertma hakiri nong wei bat lapenlong merau kita ki brio hapo Sardis. Kumta ka dan kaman pengor. Kumta ong kaktin zong blay tulong pa kabasyaray. Bapan scam ya ki AK. Kibasa kiban sayap no. Kiban sayap no. Pi kaktin ka zong blay kapan kan mau yangi. Bateng-teng ila bun kam tan haki AK jong kani ka pertai. Bat kajing im kristan ka jong ipat ka dan hangno. Pinga ju sotanat bahai kawai ka jinggi tu khana. Kadai syapang katuka langi pet baha kadan haka chorus ka balai puar. Jongani ka kitab, jongani ka kot jingruai ka jongi. Bat ye kani ka jingruai para banget sya eng aban ye tu ipi kumno kami. Kani ka jingruai ne kani ka chorus kami nang ni napo rilom garo jongi. Kami nang ni napo rilom. Bat hakata ka jingruai kadi kaya tu yang ini sispa san post nem tam mensyua hakabaki missionary kila lech sepori garo. Bat andra kila lech ti sepori garo kila yo akin men penlong Kristan. Ya kata kawai kalong yeng long sem. Yau tahu we urang ba. Lemba ka yeng ka sem ka jongu ki kun arngut lembat kalok. Tenrei namarba lalong Kristan kumta bat pastang kata ka movement na kata ka por kata ka snong. Tu tahu nukman tu tahu rong ba snong ila banong ladon ka jigtieng ka jig smith. Ba uni ubrio lingba jong u kalaban wan ka jingkela hakani ka snong ka jonga. Ba kum ta lakem tu tahu brio ba laong yu la penyeng hakmat ki benrio baro. Ba laong balada memang pai pat sakni ka niam ka barim ka mangidon. Dakini ki knam instiat eme. Dakini ki knam an penyap ini kun berarngut jong me. Bat dakini ki knam ini ki brio ki jonga kin penyap ya kalok ke jong me rukum jo. Hakam kata kapor para banget. Uta urang ba uong ni kini ki kentin. The cross before me, the world behind me, no turning back, no turning back. Uding pernah khmat jonga. Ka pertai sedien. Ngan om paidien. Ngan om paidien. Bat hakum kata kapor para bangit sya nga bani tu ipi bala penyap ya kita kikun la penyap ya kalok. Ndai em hi uni uri rong ba uklem kernan din. Kata ka di jing ini ka ba mga ba ki kran hakini gisngi. Hapareng jing bang kendo jing le jing tenjo ki ai bawan kran ingi rekum ki Kristan hangno kadan kanong rem jong ka jing im ka jongi. Hangno kadan kanong rem. Banlong mendai ki nong bot handai ki senran ki besisya ki jong Jesus Christ. Bersaya nga bani tu para bangit la penyap yo tau beriuru. Handai katu kat ni por. Kalau don ke jingkren yo ni nokma yo ni rang ba snong jong kata kajaka. Kalau don ke jingkitik bakum no ni brio ar hajar tam snem menchua u Jesus Christ udan kat kani ka bor. Man pun kelai uni brio. Kum tahu ong I want to taste the same fate. Ngakwa ban mat ya kani keju kejinget ka bau ni udon. Bat kum kata ka por par ngai sya nga ban tu ipi ba lasdang swan utorang basnong ba kata snong barok away. Kala ban but yo try ban nong punim jong Jesus Christ. Pi para ngai ladang ipet susu bun bagi kana. Kumuni u aktor,
Mel Gibson ru. Piu ayo ya ke kiba udayu aktor ba paunam. Jong kani ke Hollywood. Ulayo ya kata ke film ulayo ki baro duna ayu duna ai. Mereka bersungsi kalau balalang ila tan kesuk. Kadan kama kabut. Kumta ke baja ulang ngop haki jingdi ulang ngop haki jing pun buat bakumta ter. Henry namar bakadang don pat ke jingai Kristan ong ke ketien ke jong blay. Kiban sayap no. Henry mau udang don ke jinglong Kristan kendiat saban yap no. Kadon ke jingkren bakata ke jingkren kalong tell them about me. Kren yaki brio sepang jonga. Baru asnai kata movie buang Passion of the Christ. Ngi barong itu belum dikata. Bapara mangit siya nga manito ipi ba Apostol Paul uang ita kiju kikentien uang ngi kumno uang mangiya mga ngayap man kasngi Kung to para mangit dong long tang kita kinong but ringin long kisenran kibasisya kijong blay. Kadukot kabalay. Tukan mau namar kata kumno pala peniang bat pala yosngo bat turis kem yaka ong ublay ong jisu yaka balang hasades kan mau kumno pi peniang yanga kumno fi yosngo spang jonga ke ibang ale nam ta jongpi bat mendai tang kata ris kem yaka hadu bakut kini ke jingim ke jongpi hasla jong ni pertai bat tukela kabamut hakini ka hakitu ki tayo bal adab ngakan mau ba yo banlet akum delegate ang tayo po ka Bible Society bal along anom song yang tu pastor ila kren ba ila ong ba pi don worshipai natay na po wantre hapo efos baru tahu usipai na mauday Krustan aba ulawan siya ni ulalay siya ka Bible Society bat kay bolale ulong ulathiit iki Bible thiit iki taki Bible baik kita pamphlets pakumta bolali ay hakini gibenta kipentor kini padang buon bagi beriyo kumampai tu Yesus Kristus gimumpa Yesyam badu Yesus bat habal ayo ban keren ba way beriyo balayo priangi kita pi ngapan pau Yesus nam tahu beriyo bawan sini kari gejongi ba boleh kata habal ay keren ba tahu beriyo ba yo diang kata loong umjudan bawan te wong kumno ngintip sepang Yesus ngikwa ban let nrai namar baka jinget ke jonga ngaleran pi kita gibriyo kim namar bakim patip te Yesus Tihato kamdei sa kamram ke jonga ke jongpi ban pentip tanghang ni hapo slong tanghang ni hapo sar slong idan kum kita. Baka jubab jong tau buriu uang kumnu uang bang kumnu ngintip sepang Yesus bam judan bawante. Pi kata kalakta ya ke jengmut jeng pekat ke jonga. Ngi idan hang ni ka balang ke jongi hapdeng ki Kristan mata long namar balai mangi labun. Kani ka Kristen setian ngong kami galaya ke jongi buon ki Kristan. Hari hatu ngilong ki Kristan ki basyawan pendep rukom man kesande. Neng idan ke jingkit kli na mata kam ke jong blay. Piu Jesu dan ke jingkit dan ukwa ingi way po way. Balong ke jing syai. Na mata ke buram ke jong. Namadang buon ta para bangay tangan ni ri jongi kimpampa itu yo tribe ano punya jongi Jesus Christ. Namar kata lada film syarai nganwan kumunong tukeng te pan om yotip akan kapor ngawan apa kedekot kebesaw henrei padon kendiat ki kerteng what asar desru ki bam shim la pen bit tingit ya ki jankup ki jongki Hapedeng ke jingdu jingkerman. Aingu you blay don bleng ke jingkerman.
Henry padon kendiat ki kerteng wat hasardes. Ki bom shim la penbit ngit ya ki jankup ki jongki. Danga kini ki kendiat sengi ngayo ban keren ba iwe rirong ba. Ita rirong ba i bajulet sayo syahat. Badi yong yang akum ni yong kajai beriu jongi te batar yang jenjar ba pi namar ba. Kidon kini ki kar muslim ki wan ki tho ya ki kentai ki jongi. Tang ban nakabenta ka business. Kidon hang ni. Tinggal ku abang pi kejinge kadon para bangai kejinge kadon. Teringi kan mau baladau blay ulong haswa jongi. Wei balaban le persya. Pi langi puli ya ka sam ka basispar punyo ka umno. Ladau try sumar ka nong ba nong up upet lenoi. Gikan mau what yaki jat benreu Israel ka ika bajau Moses Joshua haba sau pos nem ki don hang ta hapo riklau. Mereka ladau blay umon. Ban penim ya kan ngono jat benreu. Ngidan kam tang ban ngai. Para bangai. Ngidan kam tang ban sania. Tang ban ko ngo ban ngai yani kaktin. Be with God everything is possible. Ladau blay umon ula ban le iki kamba. Jeremiah lai puara punyo ko I am the Lord ngalong ublay the God of the whole human race. Ublay joga jat benreu baro. Nangipe ya Bible says kasih ko do. Renga sotna ban ublay joga jat benreu baro. Nothing is too difficult for me. Hoy kum ki brio ngi sngotu bang idon ki jinge. Hendai ngidi tang ki brio para banget. Ngimla ta ban le ai ruem lada ublay hi umman. Kan mau jisu ong ba klem mga pimla ban le ai ruem. Kum tang dan kam tang ban senia. Ban ong kum ong apostle Paul haka siti nong Filipi sa khalai wong. Ngala ban le iki baro hauta uba pensat bor yang. Hauta uba pensat bor yang. Parang ngeng gini ban kan mau bau blay ula thau yang i hakadur ka jong uhi. Ula thau yang i in his likeness haka jinglong ka jong u. Nyesri embat u. Bat kata ka penlong yang i. Ba nginyo apat ya kata ka mon subhan ya kata ka free will. Pibon ki bakli nga ladau blay ujongi ulong blay batip lupai ki baro ta blay pat uhab ban ong yu adam ban bam au uhab ban ong yu adam wat bam itu so balada me bam sa syabe nak pere den blay latip lupa blay udang le kumta ublay jongi para banget ulong ublay na mau tau yang i hadur ke jong u ha ke jinglong makanjam sim bat ngilong kum mau te ngilong kum mau. Natara habang ilong ko mo expect yang i bangin don yaki aka bangin la ban le daladi. Kung tao ay ngi kata ka mon smob ha. Ki bangin jit. But ki bangin le but ki bangin day ban le. Susu ang kaktin ka jong blay. Ibom ti kita kinyo ya lembat nga ha ki jankup bali. Piga himarum ha kita por kini ki royals na kita ki brio andal awan thama ba shwaban le chjing tho ki jupong ne kini function ki jupong ki jankup ki bali. Ki jankup ki bali ba kata ka tho e ka jinglong khut. Purity ki ong white stands for purity. Ka kanu ka jan ka bali klem jing tho bria ka tho e ka jinglong khut. Kumta para banget don lai jat ki brio. Kiba kani ka kubor kadon ning baju kani por. Kabaning kong ko ang kitu ki balayap. Palong kabayap. Kitu ki balayap. Kabaar pa kaong. Pansayap. Kala kabamudno. Dangdon kapor. Ngidon na kaya jong mensim bukuit menta wadang ailat yang i wadang ni kapor ngai skam udon na kani kapor Ukraine yang ani kong badia pilang baro para banget. Bakapor kadang piang.
Ublay udang ailat ning bamut sim ko jung bangin kelak ka bamut. Kabalay pat kalong. Aingu nam ta kini kejat brio. Kiba hapadeng ke jing hapadeng ke jing yele, hapadeng ke jing tenjo, hapadeng ke jing sakren, hapadeng ki bagi kendo, re ki bagi le, ki long ba don kendiat ki kerteng wat asardes, ki bom shim la penbetngit, ya ki jankup ki jongki. Para banget mangam pingi don hakanu ketup. Don hakanu ketup. Ong Jisu kita kini oya lambat nga ha ki jankup balik naba kilong badai. Dekat kabasan. Uta ubojop. Abo Jisu ong uta ubojop. Day kan kini ar. Arngut ar kunhun. Kiban sayap no. Hendrai kidang don pa kita kapor ban kela ka bamut. Bat kabar pakalong snow tenat ban keren syapang jong kini kita kibum yap compromise bat kani ka pertai. Para bangit ladang ila ayat, bangila along ladang ila ayat, bangila along ha kaliang ka jong blay, ha kaliang jong Jesus Christ. Kan mau sibun dah kijing kinwan. Sibun kijing kinwan para banget. Ong ka ketin ke jong blay lang ipet haka City sekinong Ephesus. Haka lenong ka Banrio. Ka dekat ka bakat ar ka ongkom ni. Naba ka jingele jong ni kamlong ya ka snam bat ka do. Henrei ya kihima. Ya kibor. Ya ki nong sensar pertai jong kani ka jingdom. Ya ki jingbom man ba kenjaman sim ha ki jaka beneng. Pila dangi raikut ban buat yu Jisu ki jing kin wan ta para bangai ki jing kin wan. Klempep nama ki jing ki penlong ingi grounded ong ipi. Lada klem don jing ngin klet de yu blay. Henry abang imat gini ki jing abang imat gini jing le abang imat gini jing tenju baharukom ngini ban kenmau padi kawai bahawa blay kuat ban penun kami. Bat hawa kuat ban pensan yangi. Nak benta ka buram ka jong. Pian pen ken yangi. An pen ken yangi. Bat hakata por ngin kumbaki jingkang baro la kang lut para bangai. Andai kenmau kata ditang jing sedang. Om ban pen mong, om ban pen mesau ipi. Henry ban pen im ya pi para bangai. Bat ban pen ki im biang ya tak kejinget ka bapidon kenang bapen long ki brio ki bakala ka bamut. Bat kan mau kum ta ki jing jar jaga jing im ka jong pi ngiri ke bari ban le ngiri ban shania how blay. Aman lagi kap. Ngiri ban don ya ka jing ya syaru. Namar balai ong ka ketien he will refine your patience. Ngiri ban don ka jing ya sya. Bat kemjuru ngiri ban long ki brio ki bapendrit ya ladi. Ki brio ki bapendrit ya ladi. Hakamon ka jong. Namarkan mau bau blay. Udang pen krek yangi. Buat udang mul yangi para bangit. Nam tak buram ke jong. Buat hadirin kata kei bangin syambang ingin sesyam ya kajing suk. Kajing suk om baganik pertai kelaban ai. Hari kajing suk kebapalat ya kajing syampang barok. Buat kata kapor para bangit. Syai ngaban ong ya piba. Bakilat kilinti kin saple. Jaga jing im bakan jaman sim ke jong pi. Bat hangta ki brio ki ba pi dei kam ki ba pi kendu kin yo ya pi kum ka jingker ku nam ta jong ki. Pinam long tang jingker ku nam ta ila dia rei nam ta jong ki wei ru kum jo. Ba ka jingim makan jam sim ka jong pi kan le tang ban penan buram yo blai. Tang ban penan buram yo blai. Kasiti baningkong jong Petros. Kalau nang kabasan dekat ka basipau ka ong ikini kentin.
Di ublay ka jing ai baro ubal akhot ya pi. Syakata ka buram bom jukut jong hau kris. Anda pila sya sitom kendiat por. Mau hiken. Unda penjana ya pi. Unda penskem. Unda pencet bor. Pika jingkular juga ketin ke jong ublay. Kum tak permai kum nung di banle hakini por ke bakum kini pan. Pinang ipet Nang ipet ya kitab jong Amos. Kalau nang prakat wei ko kum no hakimi kisngi kinwan ong try ublay bangan pa ka jing kerdu hakari. Ka jing kerdu kupu nrei ka jing lamne ka jing sliang ko nrei ka jong ka bayos ngau ya ka ketin utrai. Kani laja saus pasnem tam boblay ulas ngabjar. Kami osngau syu ya ka ketin ka jong blay. Rengi penpau ki sungu baka haga gospel kat ko Matias apsau ko ong baka beneng baka kendo kan lenyo reki ketin jonga kin lenyo setia. Piu blay jonga jong piu long blay jong ke jingkular u blay bulong ju menen menta bat syaki arta bom jukut. Bagi jingkular ki jong u kilong hoot bat amen. Ngitip ya kata ke jing syai baka ketin ke ju kanum kutsu henrei ka basosi pat kalong bakam tam hakani ka por ka bamenta haka bakini ki kena ki baki ong kita ke generation Z. Ki baki le ki bu yo blay syadien bat ki bu iki jokani ka perthai haswa hakmat. Bam dei tang kata para bagi jing ki bangi kendo bun ba. Ka bangi ngem tre asyu ban puli ka ketin ke jong blay. Di pastor dang mensyaptiyo yung ba habaydan sa Nepal como missionary. Yung ba wat ban raay ka Bible ru. Syakni na sya pansitom. Kalong kay ka ba habang nga perkat ya kata para bangit. Kalong kay ka ba ngaban mapingi don ha kay ka basuk. 4 tunjuk tingi hadu mentaru. Ngidang yo ya ka ketin ke jong blay ngidang yo iki klem kanu ka jinge. Hakapor bakadang rit ngajukan mau imei jonga iong kumnu nga imei iong hakapor ba shoban ki exams bat kumta ter undala kham heru iju ong ya tho lightly ki papers kita ki chit ma kita ki kat barit tho kita tho ki ba film sngu ki ba kham bat yele ban memorize ne ban kan mau kita balada film pala ban kan mau continue bang next day bandala la bread no kamu kan ne ke jingmut jing berkat ke jongpi kan ne sa happy. Aingo you blay mentangi dan ke mobile, kaba tangsu pay layo i ka ketin ke jong blay. Mo, kidan ki ba download itu ki apps, Bible apps hukum ta ter. Ngre sya nga ban itu ipi para bangit balada mga ban mapi ngila ban bam ngani ka ketin ke jong blay, ban penlong do long snam ka ketin ke jong blay, ha ka jingim ke jong nga bat jong pi klempep langi don kam ban penon kam ya ka ha kanu ka poru nginlong ke jingkurku. Yo kapoy kapor bahoj kandan ka jingkerdu tay ka tin ka jong blay ngikwa henrei nginum yo. Henrei lada kani ka tin jong blay kalong do long snam ngila ban besa ya kiwei. Da kani ka tin ba imbat ka sisya jong blay. Piu jisuru kai ba jayu. Ujisu habal adon hari klau la penshoy yu ulam memorize ka tin ka jong blay ba job yu setan da kaktin ke jong blay. Ya kanu tamingi. Para bangit, kanu tamingi. Iba tulat. Rela dangila ban penlong do long snami kaktin ke jong blay. Klempep. Kanong ke jingku nam ta jong iman penan kami ka. Hagno ngono benta jong jingim ke jong. Piswa bangan syong aku abani tu ikaw jing tu kana. Bakata kalong kum ni. Udan way buriyo ulali kap sunyo. Ngatarai bulan ki bala yosngau desi nam ta ki mempat yosngau kalong ka jingkur ku nam ta jongpi berkata kalong ba habang ile kap sunyu ano ke ga baning kong bale ngisimpor desi sting ta 20 minit mangiji tu khana ba tu kap nong kap sunyu chpang ka jingim ka jongi chpang kita kini kitai mo ka julong kumta dia kata kapor utau brio namar udai kustan tabang patay kustan ubatip chpang ka kitien ka jong blay batip ba Tau nong kap sunyo wong kumno yu. Wong ngate ngam nget fi badan blay. Wong.
Teu tahu beriu ong beli fi ong kumta. Ong pi lada don beli kan ni ka perthai kat ni don ki jing don ki jing le thma, don ki jing penyap iki kelung, don ki jing penyap jing le ben iki kan thai, don ki jing don kita ki baro lada beli udon. Beli usha banja kumni. Teu tahu beriu langsung si bau melak benjubab kata kapor. Langsung si. Tindak ada kap sunyu lami sabar. Re aingo pat batang sumi tang katu kat ni por. Uyang i ya woi buriu. Wadan habar ta nongkrong. Uyo i. Bapiti bi ke jinglong jeng nongkrong maka jan ke bajabo. Sunyu bajrong, bajabo kitaman ke bajrong. Bakalawan kata ke jingmut jing pekat urung biang syata. Badu ong. Syata ka salun. Syata ka jaka kap sunyu buong. Ngaru. Perlok ngaru. Tem dan ngaru ngan pi mdan pi nang kap sunyu. Mdan nang kap sunyo. Akan ika perthai. Mdan nang kap sunyo. Tu ong tahu wah badang kap sunyo ngai pimtan. Tu ong lada dan nang kap sunyo tu balai tu buriu hang tei. Baik ke jing jaing ke jongu, baik ke sunyo ke bajrong, baik ke teman, baik ke jing kinyang mong, baik ke jing jaing ju kumta ter. Badu tahu nang kap sunyo ong ngan le kum no tu buriu umwan te sanga. Pi kalau kata keju kan para bangit yang abadi pir kum ju. Lada mengabat mapi ngim let show blay meniut le nam hu. Kumnungi expect bandan kecingkel. Kemakum kalau orang mana ublay ujonga jong pi uday ublay jong kamon laj luj. Wa thau ini hadur ke jong u kwa ini banlong kemu but u ini kata ka free will. Hatungin jet ya kan ka lenti ka bakim. Nengin jet ya kelenti kabayalam syah kecingyap. Bagi jingkular para bangit kemengal ong mene jisu uong susu uta ujob unle akum no uong ya uta an penkup kumta hagi jankup bali bat kabaningkong kalongan penkup ya iki jankup bali bat ngan om pendam no da lele ya ka kerteng ke jong u na ka kitab jong ke jing im. Bat kabalai pakalong ngan plaken ya ka kerteng ke jong u hakmat ukpa jonga. I para bagi ngi rung ke diban pla te yo jisu. Diban pla ngi diban long ki burio ki bakloi ban pla yo blay unong pedi mende ban lerai mende ban compromise bakani ke pertai re ban pla yo namar yo don ke po yo jisu ong. Si yo ngi lerai ban pla ka kerteng ke jong u. Mereka jingkulari kita uta ubajab kinong kini lightly. Bau jisuru uang un pela ya ka kerteng ke jonga ke jongpi hakmat ukpa jong u ubah beneng. Bat hakmat ki angel ki jong u. Kunta para bangit lada kani ka kubor ling ba jong kani ka janbi lada kala keren hang api balarang isngo tu banginom long tang kinong nong sngo. Ya ni ka tien ke jong blay hendengin long ru kinong le. Kada khot ka ban riu ko ong. Jar ubadon kiskor to unsngau. Ya ke ba mensim uong. Ha kita ibalang. To blay nam ta burom ko jongu. Amen. Baka ni upor, ngilapoy siya kabenta, bangin yung penway no, ikan ni jing syakri ka jongi. Lingba, jong kani ka nophay, jong kani singi, bangin scam, ba, kiki benta baro, bala yung pendep, kan long ka jing kerku nam ta jongi, bahang mi nang ni, ngin long ka jing tao ka batamay. Kiburi umday tang ka basngong, kay kamtam ay kibale, kika ketien ka ba im, baka sisya ka jong blay. Tong ini apa nuai ke jing syakri ke jongi dah bangir wai no mentai ke jing wai ke ba sanspa nyu pulai. Na ko jing wai ke ba thamai ba sanspa anru puar na ko jing wai ke berim. Kade ke jing pen krau yau trai. Jing pen krau yau trai. Kade khot ke basan ko ong sngo kemen ki riongek. U jisu hi un pau. Ban yalam ya pi bet
Sayeng ba ula thau. Ki angel kuat kin sawa shen. Bat turoi beneng tulia komen. Bat hadirin bangil ada ban ruai. Ya kan ikijing ruai. Ngan sekerpat yai temamsan eli dekar. Ba in sobha ban sa bu hakijing duai. Na kibenta barok balai opendap ling baju kan ikipor. Ba kumjuru ban sa pelat ini. Da kajing kerku bat penwai. Kajing ruai kabasan spa nyopulai. Utrai ulong usim Yangin yari wailang Ban yaro yau Kamen simka labang Penjam kaktin Pen krau yau Unong pen im daka bangu Jisu usen syar Us im jing suk ulong Yang iun pen kuit par halor kaket Usyong penjam kaktin pen krau yau unong pen im daka bangu kan job na kut syakut kahima ba utrai kibor ki pamjukut Jesu Christ lai pencam kaktin pen krau yau unong pen im daka bangu Haktika mon ublay utrai jong hi usyong habanda kapertay nong but jong u kan long pencam kaktin pen krau yau unong pen im daka bangu skau komen kiriu ngai u Jesu hi un pau ban yalam ya pi ben jai yeng ba u la thao khi angel khôi kin sao wa shen batu roi play to le Amen. Tony Dwai. Ni aingu yemi au play. Namar ki jing snai ki jing kurku ki jome. Yakaba me ko kanran. Maladan rengkat lamban ni. Lingba jongani ki jing shakri. Aingu yemi ko try. Nagabanta ka ktin ka jongme. Yakaba me ko try ba in. Me khot. Me aware yangi ko kanran. Bangin long ki nong boot ki jongme. Kanrat ba in.
kalong ka kam ka ba ngilong tang ki ba telot ko kan rat ba ban long nong bun kalong ko kan rat ba kepada than haduk kata-kata nanyiwana khamat jome ko trai ya government ngausen ban ya rap yangi ban ai bakani ka jing ai ka jome ko trai kan yo ban ni kan that ya ka jing jongi bangin la ban long ko kan rat ba kib riu ki ba chanai ki ban yai kat kum ka man ka jome bat ki ban long ru ko trai ba ki sakhi na ka ban ta ka kar theng ka jome ya rap yangi ko kan ran ni long tang ki nong pop ki ba kraw khamat jome lam da mi me dan rang kat lem bat ngi ko kan ran im la ban le ai ru rais ngau sen ban kar shan ye ke len ti ya ki jongi bangin la ko kan ran ba ban pla ya mi haki por baro jong ka jing ka jong kar khu ya lau jong shakri jong me ubadhan ya ka ban ta ko kan ran ba ya ka ban khet ban ba ya kanika kam ka jong me kar shan bor ya bat kumjo ko try haki ban ta jong ki jing trai ki jong yarap yalam ya ko try bon long ka nuksa ko kan rat na ka ban ta jong ki wai pat akan rat ling ba jong kan ka po to kur khu lang yang i wai pi wai ki be dhan hakan ka jing shakri pendap yang i ko try dau men sim jong me lam dau men sim jong me ko try udon haka jing ka jong yen nom la ko kan rat i ta le le ro bangin le iki kam ki ba ba na ka ban ta ka buram ka jong me ngau kan rat ya ki jing duai to da ma kin trai ya ki lat ki bo bon ki bangi pen ngau si ya ka man ka bo khu ki jong me na ba ka kar teng ka jong mi ji sungi pan ba to ai ru ba ka jing ai ka ba dap phyang dap kar hai ka jong trai bat unong pen ba jong i u Jesus Christ ka jing ba ka jong blai buk pa lambat ka jaslok ka jong men sim ba khoi ai ba kini ka jing kar khu ki blang lai hawai blai kin shong kin sa ring kat lambat ni ai kin shong kin sa ring kat ru bat ki rong ai ki badan hang ni bat ka lang sat lak jong ka thai ki wa shakri ki ba ro panon buram ya ka kar theng ka jong me menta bat shadu ka ta bom ju ko ru amen